ka 16 tarik Ïaïong 2021, ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum, hadien ba ka la ïoh jingtip na u rangbah shnong jong ka shnong Umtasor, shaphang une u lum mawdoh uba don ha ka shnong Umtasor, na ka liang ka jong ki, ki la leit hi da lade ban jurip ïa utei u lum. Bad ha kane ka jingjurip, ki la shem ba ha trai jong une u lum ka don ruh kawei ka krem rit, kaba ki ju khot ka krem mawdoh, ha kaba mynshuwa bad tad haduh mynta ki jaitbynriew Nepali ki ju poi lehniam shisien shisnem ha kane ka krem. Na ka liang ka shnong Umtasor ka la aiti ban peit ban khmih ïa kane ka jaka ha ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum ba kan jurip bad ba kan pyrkhat ba ha kano ka rukom ba ka ibit ba kan shna da ki kynja jngohkai. Ngi la poi hangne mynta halor jong une u maw, u dei u lum ba dap da u maw, ngi khot u maw mawdoh ïa une. U dei u lum uba don da u maw suda, bad kane hangne dei ka krem. Kane hangne phi la ïohi ba phi la ïoh peit mynne. Ka dei kawei ka krem kaba, kam dei ka krem kaba heh, ka krem kaba la, kam dei kaba jylliew ruh. I long i krem iba rit khyndiat. Te hangne ki ju wan kine ki tourist kiba dei ki pilgrimage ki Hindu, ki ju wan ban leh niam leh rukom hangne ha ki por mynshuwa. Te kumba ïathuh i rangbah shnong i ong ba ka jingsdang jong ka jingleh niam hangne ki dei ki Nepali. Hynrei na ka liang ki Khasi, na ka liang kane katai ym don ruh ba ju wan ban leh niam hangne. Te kane ka la shu long kumta hi, hynrei ym ju don ba peit. Kane ka dei ka jaka kaba nga kwah ban ïathuh ba ka dei ka jaka jong ka shnong, ka dei ka khlaw shnong. Mo? Bad une u maw baroh khoit kane kaba ngi wan mynne, katu ka jaka baroh khoit ba ngi hiar nangtei na rum, ka dei jong ka shnong. Ba kane ka long sha kaba itynnad ba ban wanrah ïa ki tourist hangne. Ban khring ki tourist ba kin ban wan sha une u maw, sha une u lum ha une. Namar ha ngin leit mynta halor jong utei u lum, ngi kwah ban peit sangtei halor u lum don aïu. Namar katkum ka jingïathuh jong i rangbah shnong, wat nangne phi lah ban ïohi ka jingitynnad jong kane ka mariang, ka mei mariang mo, ki lum ki wah kine kitai. Bad ngi long pyngngad bha ngi don hangne, ngi ïoh ka lyer kaba long fresh. Bad kane kan long kan attract bha, kan khring bha ïa ki tourist ba kin wan ban leh trekking hangne, ban leh rock climbing ïa une u maw. Te ngin leh camping ha kane ka jaka. Kita ki long ki jingthmu na ka liang jong ngi ka forum.